Presiden kaseng kisamla puli kakasi Students Union usamla lambok star marngar ubalaya lam ya kaseng hakini kisamoy traikam kibala lej ula pentip bahak jingya lenti kidan shibun ba kijing e bakia kendo hendrai kini kijing e bat kideng penkiang kidang penskun susu ikin noyelam jongka union bakin tur saprang na kabenta kadaw ba jongka jat benriu Habaya kran bot usulong mil ukurwa ka atiar halor ka jingkut no kani ka samoy tray kam ka ba ulay lam kumu presiden haki ar samoy tray kam usamla lambok star marngar ulaong bakum unong lam amput turoy yaki mat kiba lingba kaseng kala laban pen urlong henry uit syakipaj ba bakin pej bat bishar hi henry nalor ki mat kiba sa teng ula penpau bakum kaseng kinyai bot din bat penpau bagi basyong ha sekretariat kidei ban syem ya ka jingkit khali na ka benta ban pen urlong yaki mat jingdawa jong upaj ba ha ibor berat ngila persang berpentelun yaki kam tam isu beper ngiso thu hi ka kam nei ke besok namar ba kum ka kanhun ka badai ka pressure group nglawan ong kadai tang kanong pensngong bat kanong dawana ka sarkar bat yaki mat ibabun hi ki ban rai bat ban penteri kam kita ka syong nang thina pok sekretariat hari peleng jong kita kejingyat nanti hakini ki asamoy kanthi na kaleng ni jong ka si ba kaseng ni pro kawai ki baboni ki mat ki bangila persang ban betulun persang ban pensngo persang ban ajmut hakujuk po ban dawan sarkar bagai pun ulung ngila sim nadu ka arjak pra hali makawan ka sarkar bathamai ka long ba kunu ban pentrikam ia kita ki polisi ki belum transparan wa ka tungkam tungjam kumnu ko sarkar kan prasang ya kumnu ban streamline wa sepang ketak education polisi hak bakan liang juga seng le pendap jong kamera ban ajumut te rai nyuma kata ka polisi ba ong ban long khu ya kom tungkam tungjam ru mata ka sarkar ko ong eksamen sa te ngim dep ikidau tan rai ngat rai tang badon hate poskrit la berjawab ikidau ko kamla pun ulung Tirai nak kalian ni jom kaseng yam semlaman taj banjai pensengau banjai dawa. Yaki bubun bak kimat lagi keren sepang kejeng bandung kertep jom kibiruna sabar. Sepuk kajala jengi ke persang banwan buhai senong ban yu long senon kumno chong senong purang ila pensengau na kapor. Ba kadai ban long agresif kunu ban budien nak sarkar kemi ban penterikam jika ALP. Ngisutu untuk kapor arja kaprang supan kenmau. Hot ka sarkar ka balaj ka kantat metrikam ka ALP hak santrik jo puna yayong jo snap jak hapra bangi yo ban ya kenduk kini sarkar tu port MDE nilai pen kan mau biang sarkar tu port ba kadai ban ya keren hapok kabinet kumno metrikam ka ALP bat kam dai ben kot tangkum ta kadai ban raru sepuyu nobar toan pan pas ta ka resolution Ti kata kesimpor nadu arja ka pra kesimpor hadu arja ka khnai ban pas ke resolution ru. Ba kata ke resolution ru mta kadang sakut tang ata ka jing pet jung ta ka sukar dia la ka pentrikam ne. Ti na liang ju ka seng hi ngi yai persang wat preng ju ta ka jung sukar jala ka pas resolution rai ngile budin ngile penkermau ngile pha jing thok over sukar dia tak hadu mtaru ngimpat semlayu kono ku cuba ku basah ti kini ki isu ki ba naliang ko seng ngilayai pensengau bat pipet du spang uput usam ru ye ajumut ngilai tenru na du arja khanyau ba ka ben thau komiti ka bakar pang ban pestet ben pet put ben sam tia ka sarkar ka sapan kha itu ka regional komiti bahasa ka sarkar kan lej kita ka regional komiti ba sarkar ka thau ban lej ben jurep tu khaput per Nagaliang jong kaseng dadan ke jong komiti bekerpang bangiyo ban ya kenduk yaki noksong senong piit ki hima kam tam kini penyak senong ki sodar ban yu sotu kama bangiyo ban ajimut sarkar ti kita ki penta ki ban nagaliang ki jong kaseng ngilayai pensengau na kapor bat kam tamru ngan supan kemau kajing persang sarkar jala rangkap sukar dia pan penpoi jubor kalentira sepok jala jungi arja khatnya melak pan pensengnya kajing persang jongga sarkar dia banjai tenru nak power sport kuno banti uranium nane pok gopri nyutrap jungi arja pradu kala persang biang hak bangi la ilala ya ban kuno persangi
bat ka office jong si el oja ka pra ka weng sun po ka jala ka jungi ti kita kimat ki ba ngi yai budien bat ngi yayeng ka nongrim handai de pikeli ki ai kita achievement handai nganam kwa mangan juba handai ai pa ba on pishar ye ejin ya nanti jong ki su om tang kini ar semoi handai hakini sau pesan tali kisna maka don sibun mak ki jing tanju ba per Dari kabang dapat keren sepang ka kita achievement kita ka jingyo jingjok jong ka isu kolong ba ka jingjok ka khmat tam ba ka isu ko yo dai ka jing ini ka jing sha ka jing len de pat ka jing dem diap ban bodien ni isu ba per wat pedang jing tarha mi ka duk na ka singi bat kata ka spirit ta ka mesim ya kun ni ju penrung ki sekun samla ka ni ka jup amta kolong ba kam dai than bangi kun tang na government ndai ka dai ke cuk bakaya bat mi hapanon kam ro ka jebeng ka kum chi ya jo ka por ti ki babon ni ki isu ba per ki ba kum ka seng ngila persang na bor badan la ka ong ka imlang salang bat hibun ba ke liang nganam kwa ba jer ka teng rai ka ek ba nga kwa ba chua kwa ban ong kolong ba pa ba on pisar ki kam ba ki isu ka persang ban le ha jelong bre yul se ki don subun jing jitko juduna handai ya ka lenti ka bang persang ban terikam persang ban jenai jing terikam kolong ki persang penyat bet menyerti kum ka jing don kam bat ka kum jing dawa ba kita kimat ki isu jong jait menriu ke de bang lok snam bat kita kimat isu jong jait menriu bang sa tang hadu mta mene ngena man thaj ngenya bodien bat ngidon ka jing nyet ba ka jing kerman ba sin ka sngi ke salong kam bat sin ke sngi salong lok snam bat kata ke don kam ru ya kita ke basyong sekretariat ba kot jumut ke badan ya tak pol kalwil ke jongki pan pun ulong nomor kimat ki bangila persengop sa sarkar kimde ki isu jong ka ki isu marwai kide isu jong pai ba jong jait menriu kide ki isu jong pai ba jong jalai pro ko ke tiang dien nadu isna mansuar kam tam kani ka isu biya dei bat ka jiwan bu hai snong ka jiwan rung ki priun sabar jala juni klem ki nur ki an kanun hadu mata kadang sakut sa bi pech phang bu usam ro kadang dep tang tak fast fish na pedeng ki jing bomon pedeng ki chicken rum kan rap hakabangi na leng ko seng dep ajmut ba ka sarkar ka sim nu ko rai ke sim da ka sor chong kitu ki nong snong ki badon ti po khaput ki ju kendu jing e na ka por bar maki ki tip khama marki ki us thok khama jing e jing tar ha be kendu ta la san phau tam ta li kisna te phi pet wa chaka puli puthi ungi ong ba ka ade ka por sarkar ban streamline ban pakhat thamai kum jing ya chu ka por kam dei sa ban ong jing mare sa ka chu ka lenti ka ade benton ka polisi ka basai ba bet kuno ban kentiu ka pli puti ka jala ka long ba kam dei ban chu polong pelit jembut le ban fokus bet tang ne sor solong kadim phai khamat sino kon long ba per research ba per ta ka sokar ka thrang ba ka angnut ba ka puli puti ka long uta bulum ne ulong uta kalenti ka ban petinenti ka jala ban ki urat ki liang baro tiki kita ki polisi ba per pen la jipun so sarkar wat spang kom ne jing kerduk kam jam ki samlaro ni soto ba ka sarkar ka namla man ai kam sarkar bor khoi te janala ka sarkar ka don ka polisi ba streamline ka balong ka polisi ka ban ai mesim ka ban plilat pliti ki samla ban yang la jong ka jat kata ka dei ka wei ka penta ka ba ka jingkiu bat ka jing bengno jing atatien ji kun samla rikit kum kita bro hadu mta ka long nak liang chu ka seng ngen yai pudien ban ko mo ong bangin yai tiet jing khang sekretariat bat kita kimat kimdei kimat tang jong ki sumar bahin daya bangi tiet jeng khang ngi penso sarkar ka long ba ngi don kata ka jing sokut kli ka jing sodap ram ya kala wei jong jait penri bo jong jalai bro ko ki jing e le ki bun startup bangi persang pentelun ni ka kam ki bun plat ki jing tenju pa per ki don ki khap ki long jing diu mesim ki don ki khap ki ba sokut la ki don ki khap ki ba sokut kham sim hanrei ka jing pen khlang ke long ba ngisani apa bo na jrong bolong no IMC bolong no ibut bat ka jing scam bat ka jing ini ka long ba ka jing persat mesti bat jong bobon palang ka ki su ka namla ban yang marwei klem ka jing kersan jupat ba hot ni su thu kin don ni ba long negative positive ka jing keren rei khadu ka wai pa de long ba ka yeng ka scam kum ni ba ka dei ka jing duai ka dei jing akti kemon akti kediang jong bobon palang kit khot jong jait peri ka leng jong peri trap te wat kita gi jing e ki ba ngi kendu man ka sngi ngim sngo su kita jing e ndai ngi simpat ki kum ta ki mo pun pengen penting kenapa ka jing ya denti ban sakri ja ka jait peri lomba ki su kana perhem su
bat kata kanang bun kit sertap kita kia ha jengkit kanang pan klan su ibor berkat mengenang penjanai jinterkam nam tapan syakri ya kari bekerja penduduk berkuai